Thì nó có nghe ai cũng play cái kiba nó kiba nó kiba Ia cái chỗ na mặt cũng chụp cái subscriber cái chuyện Arab mặt cái chuyện Kershan cái trong pi kala nang Arab mặt kala ai mình sim ya na cái bằng nang kêu shong agak sap cái bom play ulah ai ya na thì hai cái này cái pon cái bằng tang bên i sepi cái bằng wan ya cái đen cái trong á mặt cũng chụp cái đen trong pi lạ rồi bằng wan là cái trong cái đen trong pi lần bagi capital letter cái bằng thoại hangne de khamtam hagen ki pon ki bamtangi kum ki khynnah skul aga jabieng ki jingmut ki jingpyrkhat ki jing kala jaituh de khnam bengin lait naga jingmut jingpyrkhat ka ba jaituh ka ba jaipdeh de kumta ngin persang kumno bangin Pynproh de ki jingmut ki jingpyrkhat ki jing lyngba ngin wan ina ki jong ki ketang ne kino ro ina ban shem lama kan ka trik ka bangan trik pe tentang tadi
Kane ka bang ai rong kadai ka benta ka ba nengkong. Ha kane ka benta ka ba nengkong thoh A to Z. Khang ban renti thoh da kini kin nomba. Bat ondang la dep thoh ikini kin nomba. Bat ngara ha ka benta ka ba ar. Kane kadai ka benta ka ba ar kadai ka bang ai rong. Bat ha kane ka benta ka ba ar jied da kini kin nomba. Bat ondang la dep ban jied ikini kin nomba penrung hangne. Pet shim da uneu number r jied da kini ki capital letter penrung hangne Khang ban renti hagan ka benta ka ba r sa si sin pan bu serial da kini ki number 1 2 3 4 5 6 but ondang la dep yagan ka benta ka ba r ngin poi pat sa ka benta ka ba lai kane kadai ka benta ka ba lai but ha kane ka benta ka ba lai sa si sin pan jied da kini kin number jied da kini kin number naga benta naga ying ka ba a jied da kini kin number but penrung hangne kini kin number penrung hangne kini kin number ke bang jied nang ne kini ki capital ki ba hap group ha kane ka number kini bat nang ne shim penrung hangne pinyui kini ki capital letter ki bang penrung pej hangne ngan wan ia la ka jong ka kerteng ka jonga pej ngan ruit lain ia la ka jong ka kerteng. Pej hangne ngan pen I jaka result ka bang wan ia la ka jong ka kerteng pen HUMBLE KHONG KLIAM humble Khang kliam kane kadai ka kerteng ka jonga humble Khang kliam wat ia lagi jongka kerteng ke jong pi bat kum chu ru yagi kerteng ki parlok ki jong pi lyngba kini ki step phila ban shem yaga kerteng ki parlok ki jong pi nara bi kwah ban yo I sa yagi wei pat ki video tis ngub ha ban like share ban subscribe play si bun